Kohemen ko para pahid hautrai Jesu Christ. Ngidon artili jimpule kabas ngotenat ban puson bat kabayarap yengiru ban penpei penranti ya kajingim kajongi lada ngis ngabha na ka kitab serak ka kran shangi ba kadon kajimma ya ki brio bam sumar bha ya ka hukum jango padai ka kitab serak ka kran shangi shapang ar jai ti brio jai banikong kilong ki brio bam chu don kano ka jingle ba ka jingim jangi kim ju lesne le isne yano kim ju batriang ya ka hokasot baki immalumala ha ka perte bad kaktinu bele ka ong kum kini gi jait brio yenda ki layap om don kano ka jingsa kin mau yaki ni barong itip syapanga jingsa kin mau habang yap lese ngibu ha ke lung jing tep ha ki jing tep jong ki bayap lese ke dim pana lese ki pakam rispa ki to daki sna yaki mau koridor ke bakar pang lese granite but ki to ya ke kerteng jong ki lakha ka tasnem layap ka takasnem lese don ki babatairu ki imkumno ki tre ayu don ki briuru yanda ki yap om don mano bapet yaki lese ngila bano don ki briu balatep shatep ha ke jing tep ha knor ha ka balang ni don rukum gini ki jait briu nama kadba ki dang im ha gane ka perte kim shimla le eye ki babha penban ki le tang ki kam suniu kim shimla kongu ya ki kur kim shimla kongu ya ka balang kim shimla kongu ya ka imlang salang negishno kim shimla kongu yano kim shimla patiao ya ka jingkot jongo belai ha ka jingim kum kini ki brio enda ki ya ngitip ngile kum no ngi ong kamendoi ngep kim don kano ka dak ne kano ka jingle bha ka ba perlong yaki banle burom yaki kaktinu belai ka keren kum kini ki jait brio bar haba ki yap kum kini ki brio kadon jimma ayu kadon jimmaru bahat ya ki kon ki siuru kinum yo jingurku omdon kano kanam ka burom wat ya ki ingase kane kalong shisha ka jingma ham ya bar ki brio bam ken koridor ya uble bam ken koridor ya jingi kai uble bam ken koridor ya ujisu but bam sumar bam khuziar ba ban leba bad kiar na ki jing suniu henry kaktinu black ka karen ro shapang ke we pat ki jait brio balehok baleisene bala kongo buram ya ublay ba id ya ublay bala shimkia iya ki kam ublay bad ka gospel yanda ki ya pat kanam ka buram kalasa kadon ka jingsa ken mau yaki ha padengi balang kum ki rikui kum juru yaki kun ki ksio jongi kinio jingkar ko namar ba kila im ya ka jingim ka babha baat ka inga sem jongi kanne junom kanam ka burom jongi kanne ngene junom bat ka jingkar ko kansa junom hakikon kiksiu kane kalongka jinkur ko barke jinkular nagabenda ki brio basumar ba ya ka hukum jango belai ba kongo ya ublai baro mangi ngikwa ballom hakum kini ki brio badon ke jingsa kin mau ha ka perte mano badon na preng jongi bamkwa bansa kin mau endalaya baro mangi ngidon hapo ka donur ka mensiam jongi ya ka nega jinkwa bakibrio kin mau lese ki longa pa ki duai ki perkat yenda ki layap ki kun ki ti ki jongi kin mau kin duai kin burom yeki bat kumjuru ki dan ke jingang do hapo jongi
ba ki kon giksio jongki kin im junam kin im hakaburam ba kinom don kano ke jingjinjar en rebon ki brio pat kim jo kin mau ban pin bait ke jingim jongki wat ya ki brio ki ba perkat komne kim jo don ka jing snow ba ladanga im ya ke jingim ka ba patar ladangam pin bait ke jingim ki kon giksio kinum yo kumba ngitrang ba deben yo namar ke rukam bangi im ya ke rukam bangi ya de ba do bole kalong ru ya ke rukam ya ki kon giksio jongi keep yo pedia nagata daw ko himmen ko para bon gibru ki shait ong nga im ka damon nga don ka kaspa ngale nganum kongu yano namar nga labiang lord henry kum gini gibru kadu kadwai kin babe namar bale kaktino bale ka ong jude kumbaki perkat kan jia haga jingim jangki nagata daw bangi pai sha ka gospel mendagasni ni yoi ujis ulale sha ke temple jerusalem ula pay saudong na dong shadong nanda ula mi bad ula yoi uwe uding dimbur bad ula pay ya uding dimbur dakaba kemelendi badon so hawu henry ujisu ula la ba don so eye bachison don ujisu on nado nang ne shakamat pinumde ban shukoriano nado nang ne shakamat pinumde ban long kadaw batinju yano bad ujisu la tem yawu ding dimbur badula ya kamot ujisu wanra ya ka jimpendi mai na don shadong haka perte lemba ka jing shashitom lemba ka jing ya ujisu un savengno ya baru kita ki binda ya baru kita ki tanan ya baru kum gini ki jadding nakama jongu ya ki ding bam seizo ya ki brio bam seizo un vengno shisen don nakama jongu nakabalang rukumju lese ngi ong ngilong ki dekat jangga balang lese ngi ong ngilong ki kristan lese ngi ong ya ki pati menjongi ru kilong kristan ban lese ngi kren sarong banong lakaya ngi kristan kamento even kren sarong lada ngim don so eye hakpo jongi kamendo even kren sarong bangilong ki kun catholic lada ngim tre ban se ya uso babatam ha gejengim jongi ngi happen treshitom balong ki baseizo ha gejengim kajongi Badu Jesu umur ban ong ya ki bam seizo umur ban vengno umur banong ya ki ba kongo yawo un sakin tu buram bat ya ke jingja klia baro na padeng jongi un vengno kumba ula pen ko dia ke temple kamde ke jaka ban pendep ya ke rukam ya ke niam ke rukam henre temple kalong ke jaka kaba koi ha ka bang ya kendo ya oble nyomat ya oble ladang ngim tre banyak kendo bat met yomat ya ubale nakata ka jing yomat ya ubale ngideben raya ka jimba ya ka jingkerko ya ka hoka sort ha ka jingim ka jongi lada ka jing shimenda mas jumpi kanum a yarap yapi banra e nangne nakane ka mas klammindoi bangi shimenda mas kabamod man gish jing shimenda ya ka mas bakoi kade ben yarap yangi ben pen kuit kawai kaliang cha kawai pat kenapa ngilong ki bakui to ngilong ki kun bakit barabor ya ka buram jang oblai ha ka jingim bangilong ki kun badon buram bangilong ki kun ensa jingkan mal barabor ha ka mat oblai ayu trayon kardo yangi disub ye kardo yangi pen slai yangi pen kantang yangi da ka jingi jame bangilong ki kon ba en sasaken mau ha ki pateng lemba ki kon ki siu lemba ki himen ki parajongi namar ngilong ki ba hok bangilong ki ba riu beleng bangilong ki ba kongu yame enyaro ya utrai Jesus Christ chinom la chinom amen